ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Shnong Saiden kabadon ha them riboy kadai ka wei na ki Shnong ka bala rimba kabadon la ka khana hapo kahima khadar lingdo kani ka Shnong kala Rakhe ya ka jingkenjo ya ki shispa arpusan teli ki maumer Naduh bala Seng ya ka ha Snem khat khandai spa ha pedang shibun ki jingkala ha ka jingyat kapor kenthop ka jingkiu ki samla ha ka puli ka puthi ha kani ka sngi lekmen la sakilang dau MLA jong ka Sning constituency u Dr. Celestine Lingdo u bala long kum ukongsan ringkat ka jiadon lang u rangba Shnong ka Shnong mautunum u ba bi nong mali u rangba Shnong ka Shnong Saiden u ba EJ Merthong u Dr. HJ Imli u ba SL Walang u badai u notary officer jong ka DNSJ Nongpo kakong RB Lingwa kabadai ka District Sericulture Officer bat kipad ba nong Shnong. Kum ka jing pensa kan mau ya ka Jingdap shispa arpusan Snem jong ka Shnong. La pli pad ba yo mau nong rem hakmat ka yeng dorbar ringkat ki kampenroy bakentob ya ka VIP gallery bat ka surok Shnong Hamadan Saiden bala IT da MLA ka Sning ringkat ka jing pelat ya ka souvenir. Shispa arpusan Snem jong ka Shnong Saiden shibun ki magic ki belah ja tikane ka sngiru kadai ka sngi jong ka magic balai nga ong ya kata kadaw galong nga ubakran hangne nga dei sanfusan Snem pinape yos nyu la i senior bahaya nga tangba sispa arfusan minus sanfusan kadang tam ka Shnong Saiden nyo po Snem ya nga kabamut hakine ki sispa arfusan Snem ki jingkela ki babun kilawan naga benta ki khun samla ki balakha haus Snem khat khandai spa khandai po ter syadien sene sekhmat ngatarai ya ka kaset basngap jingruai ro bun ki bompat yo i denam dei ki khun samla barit ka kaset ka bangi ngap jingruai hakipor bangi dang samla khna empat don internet lada kuat ban record ya ka jingruai ha play stop ban record ya ki kentin ba unong ruai Ukraine ane uria o urwai lada bakla ha rewind biang Henry kane ka juk ke bamenta ka jingruai ayu ke ba fikwa ha mobile kelawan Naduh ke lain ke badingkong hadu ke lain ke bakhaddu lapan suk hakapor mangi idang samla khenarit ladadon badon ya katip ke badon auto reverse baro ka Shnong katip jong utate kedai ka auto reverse te Henry menta haus Snem arfusan baro kita kila long tang ki history tingimla pat ban klet ka kalenti yai ke bangi layai ngakum unong mikmat ujong pi ngasngo sorong banyadon menta hakane ka sngi menta ka sngi ka Shnong Saiden kadai ka wei ka banga sngi bat sngo sarong ru banyathu khana seki wei pat ki parlok MLA ban ong ngi don ka Shnong Saiden kai ka daw larangi phai ya ka Shnong Saiden ki surok ki lenti ki singkin ki footpath haki Snem ki bapher ki nong yalam Shnong halaka banta ki la pendep hok yala ki jong ki kamram ki jong ki hakane ka term ka bangalong MLA menta ka Shnong Saiden kalayo kumbalay thu mane ar klur tam ban resurface bat ban snat mairu kane ka surok ka bami sya maudaron sya tai sya bakut Shnong hakini ki kiniat sngi kum MLA ngalala aru ban penpoi ha ka office jong iroma Shnong ya ki dustbin ki banlong kam permanent ta haus Snem ubatumai ngin sapen poiru ya ki solar street light na menta ka jingdon kam jong ka Shnong